Bad Armud Kidai na Telangana. Kasnong beta sing menta kasni kala sakhi ya ka jingwan ishim benta jong bonwat kibriu ha ka Vikshit Bharat Sankalp Yatra kabala penlong ha beta sing block Multi Facility Center ha ka baki nongkren kila batai syapang ka jington kam jong ka jingshim benta ka imlang saalang bat karoi kapar. Kani ka program kala sakhiru ya ka presentation jong ka way ka self help group ka bana ka te ka block ka bala ai kerteng dharti ka he pukar ki ka bapin i ya ki kam jong ka imlang saalang la don ru ka jingkran na kinong yo jingmentoy na ka skim Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin ha ka benta Meri Kahani Meri Zubani ha kani ka program la ya pertaru ya ka kentin TB हारेगा देश जीतेगा kapapin pau ya ka jingyat reilang banrat dingkong ya ka jingpang tuberculosis layak ran ru syapang buon ki schemes ki ban kentiu ya ka kwat ka kya bat kiwe de